Wat lada ki nongpan tiket ban ïakhun ïa ka election MDC kaban long ha u snem 2024 ki la bun bha na ka Voice of the People's Party, hynrei na ka liang u President ba rangbah ka party, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u la kren da kaba shai ba ïa mynta ka party kam pat pynbna paidbah ïano ïano ruh. Ïa kane na ka liang u Bah Ardent u la pynpaw ha ka jingïalang paidbah na ka bynta ban ai khublei sngewnguh ïa ki paidbah ha madan Polo ïa ka jingkyrshan ba radbah jong ki paidbah ha kane ka election MLA ba dang shu dep. Ha kine ki sngi nga la kulmar ba nga peit ïa ki YouTube channel. O, la bun kiba la ïa project ïa lade kum ki MDC candidate. La don kiba la ïa pynmih lyngba kito ki khubor. Nga ong ïa phi, sngewbha, kine ki news channel, wat nym rah ïa kino kino ki news kiba kam ba ki dei ki kyrtong jong ka Voice of the People Party, namar ka party kam pat rai MDC ïano ïano ruh. Ym pat lah ban rah ïa ki khubor kiba kum kita. Ngim kwah kan wanrah ïa ka jingïalam bakla ïa ki paidbah. Bad ngan ong hangne, kan buh ïa ka jingeh kaba khraw ïa ngi kum ka party ba ngin ai tiket ïa kito kiba la pynbna lypa lyngba ki lad pathai khubor. Ka lah ban buh ïa ka jingeh kaba khraw ïa ngi. Ngin ym lah ban shu ai tiket ïa kito kiba pynbna hi ha ki kot khubor. Ngi donkam ban sngewthuh ba phi dei ban long sha u dkhot uba pura jong ka seng, phi dei ban long sha u dkhot uba burom ïa ka jingpynïaid jong ka seng. Bad ka rai ka shong ha ka party ïano ba kan ai, ïano ba kan pynïakhun ïa ka MDC lane ïano ba kan pynïakhun ïa ka MP election. Namar ngi sngewthuh ba kiwei kiwei ki party kin ïaleh katba lah ban pynpait, ban pynpra noh ïa kane ka party ka jong ngi. Namar kata ka daw lehse ki lah ban phah khnang ruh ma ki ïa ki briew jong ki ba kin leit ïaknieh tiket ban rung la ka rung mynta shipor, sa mih noh hadien khnang ba kan hiar ka Voice of the People Party. Ngin ym ailad ïa kaba kum kata. Ngi la ïaid lynti kum ki nongïalam. Namar kata ka daw nga kwah ban ong ba ngi la pyrkhat stad bad ngi la pyrkhat sian kum ki nongïalam. Wat nym artatien ïa ngi kum ki nongïalam. Balei phin dang artatien ïa kata ka jingstad bad ïa ka rukom pynïaid kaba beit ka jong ngi? Ngin ym leh ïa kano kano ka bym dei, hynrei ngin leh ïa kaei kaei hadien ba la pynshong briew. Kata ka dei ka jingthmu ka jong ngi haba ngi khot ïa kane ka jingïalang ban pynsngewthuh ba ngi donkam ban nang pynkhlaiñ shuh shuh shuwa ïa ka party. Ban ong ngi la pynkhlaiñ ïa ka party. O, mano mano kiba kwah ban ïaleh ki lah ban apply, kam don jingeh ha kata ka por. Hynrei pyndem pat ïa lade kein ha ka party. Pyndem kein ïa lade ha ka party. Ba lada ka party ka ibit nga kloi, hynrei lada ka party ka ong, eh, ngan long shuwa kumne, hun shuwa ha kata ka bynta. Namar baroh ngi don la ka jong ka bynta ban shakri ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ha ka jingïaid lynti mynta ngi dang shu sdang. Namar kata ngin ym ïaleh shongshit than ruh. Ngin ym ïaleh shongshit than. Nga kwah ba haba ngi wan sha ka jingïalang jong ka Voice of the People Party, ngin wan ruh da ka akor ka burom. Namar kam long kaba itynnad, sdang pat sdang ka jingïalang la wan shad buaid hangne, ngam itynnad ïa kato ka jinglong. Kam dei ban long. Kam dei kaba itynnad. Namar hangne ngi wan ban sngap ïa ka jingpynshai. Namar kata lada phi dih, dih ha ka por kaba dei ban dih. Wat dih dang sngi kumne, ka pynlehraiñ ïa ngi ka jaitbynriew. Ngan kren kum u nongïalam jong ka jaitbynriew. Ngam lah shuh ban shu peit ïa kane ka jinglong lyngkar ha ka jingim ka jong ngi. Pat dei por ban dih ruh la ïa wan shad pynwit hangne. Nga teng teng wan ka jingdom ong shu bret noh shatei shuwa, ym khlad na ïa. Ïa pyngngad shiphang. Te namar kata donkam ban sngewthuh. Ngin ri ïa ka akor ka burom. Hangne ki don ki kynthei, ki khynnah, ki khyllung, ki riew rangbah, ki riew tymmen, ki riew don burom. Ngim lah ban leh ïa kano kano kaba i jah burom ha ka jingrakhe ka jong ngi lane ha kano kano ka program ka jong ngi. Nga kyrpad namar kata ka daw, burom ïa lade. Ynda ngi la nang ban burom ïa lade, kiwei kin sa burom ïa ngi. Kane ka long ka jingkyntu. Namar kata ka daw, ap ïa ka khubor jong ka party, ngin sa rung sha ki baroh ki constituency ha kane ka ri Khasi Jaintia ka jong ngi. Namar kata wat nym ïa pyrkhat artatien te utu Bah Ardent kumno ong ngin shym pynkhlaiñ noh seat, te mut baroh 20 ngut ïoh u bym long na pdeng kito, em. Kan ym long, ngin da leh janai. Bad nga kwah ruh ban ong, lada mynta phi kwah ban ïohi ïa ka jingkyrmen jong ka jaitbynriew lyngba ka Voice of the People Party, kaei kaba ngi kwah ka long, ai ïa kata ka jingkyrshan kaba khlaiñ, long kiba long discipline hapoh ka party. Namar na ka liang ka jong ngi kum ka party, ngin ym shah ïa kino kino ki kam kiba leh pyrshah ïa ka party, kiba long indiscipline. Nga tharai phi kynmaw, baroh hangne ngi tip ïa ka Mahua Moitra. Ka Mahua Moitra ka dei ka MP kaba tbit bha hapoh Parliament, ka dei ka MP jong ka TMC kaba tbit bha. Hynrei kaei kaba jia ïa ka Mahua Moitra, ka Mamata ka la pynhied ïa ka ha ka jingïalang hapdeng kiba bun. Namar balei? Ka party ka long halor ïa baroh. Ngi kwah namar kata ka daw ba ngin saiñdur ïa kane ka party ka jong ngi, ban ym don mano mano kiba long halor jong ka party.